Paralok, ha kaba nyngkong ngi sngewbha ban ai nguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat u la pynïashem biang ïa phi bad kumjuh ruh ïa ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te khyndiat, kumno shu ong sha phi ka long ba, wat la kane ka dei ka por kaba lyngkot, hynrei kane ka jingïakynduh ka jong ngi bad ine i Khonswet ka la pynsngewsih kthang sha ïa ka mynsiem ka jong ngi. Namar wat tang ban kren ruh im lait shuh, namar kata ka jingsngewsih, kata ka jingkynjah kaba i batai sha ngi ka long kaei kaei kaba im lah shuh ban batai. Nalor kata i sah tang bad i paid, ki shu ïa bam kat kaba ïa ïoh ei, la shu ïarap bun da ki para shnong ki para thaw. Bad kaei pat kaba kham pynktik shuh shuh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, ka dei ba ngi ïohsngew ïa ka kyntien kaba mih na ka shyntur ka jong i ka long ba i kynjah palat ïa la i jong i mei. Bad kaba kham sngew sangsot shuh shuh ïa kaba i kren ka long ba im ithuh hi ruh ïa la i jong i mei. Bad hooid, wat la kylleng kylleng i ju wad ïa ka dur ka jong i na ki para shnong ki para thaw, hynrei haduh kane ka khyllipmat im pat ïohi. Te hooid, wat la na ka liang ka jong ngi ngi la sneng, ngi la pyni shibun kiei kiei kiba lehse ngim da ïoh ban record than na ka video namar ba i la ïam palat, hynrei ngeit ba lyngba kane ka video paidbah sngewbha ïa ai mynsiem lem ïa ine i Khonswet bapli, iba ngeit ba na ka liang ka jong phi phin sa sakhi da la ka jong ki khmat. Khublei shibun. U sngewlah ri. Ha? U sngewlah ri pynbiang sngewsem. Ym sngewlah ri. Pynbiang tymmen. I pa i la tymmen. Sngewjynjar sngewsem. Pa wa chim en re. Tu dang rit phet. La phet. Ym lah pynbiang re. Ha? Ym lah pynbiang re. Sngewlah re sngewsem. Phi kynjah ne kynjah re ne? Kynjah. Kynjah. Balei? Kynjah ban da tymmen. Kynjah ban da tymmen. Kynjah ïa me ruh pud jir. Ha? Kynjah ïa me ruh pud jir sha kata. Kynjah ïa me ruh pud jir haduh mynta. Ta, ym lei lei re ta. Ta. I mei i la peit kyndiang ïa phi na jrong. I mei in sa kyrkhu, i mei in sa theh sei ki jingkyrkhu ïa phi kong kong, ïa sngew ne em? Ïa sngew. Wat ju ïam wat ju sngewsih re. Ïa sngew. Lada phi ïam phi sngewsih te i mei jong phi in sa sngewsih kein. Phi ïa sngew ne em? Sngew. Peit ne. Peit ne. Peit ne. Peit ne. Por bym don sha i mei phi, phi la heh ne kumno ne? Dang katno snem? Phi la kynmaw? Oh, pat kynmaw re. Tam lei lei re. Te paralok, phi i, na ka liang ka jong ngi ngim shym la ïoh bha ban ïakren bad i namar ka por ruh ka la jan miet, sa ka shnong ruh kaba jngai. Te wat la dei tang i video iba lyngkot, hynrei ngi la ïoh ban kren ïa i shibun kiei kiei ha kaba ngi la sneng, ngi la pyni ïa i, bad ngi la kyntu ruh ïa i ba im dei ban sngewsih. Namar ba kane ka pyrthei ka dei tang ka pyrthei ïing shong basa. Bad lehse lada ngi ïaid ha ka lynti kaba U Blei kwah, shisien ka sngi ngin sa ïashem biang ïa kita ki briew kiba ngi la duh noh. Bad kumjuh ruh ine i kong kong in sa ïashem ïa la jong i mei sha kata ka pyrthei kaba U Blei i la pynkhreh ïa nga ïa phi lada ngi hi ngi ïaid katkum ka jingkwah ka jong U Blei. Te hooid, wat lada ngim ïoh ban ïakren, ngim ïoh ban record bha, namar ba mo phi ruh phi sngewthuh hi, im lait satia ban kren ruh namar i sngewsih shibun palat. Hynrei ngeit ba lyngba kane ka jingpynshai ka jong ngi phi ruh paidbah phi sngewthuh kham bha ma phi ban ïa ngi. Te khublei shibun ïa phi iwei pa iwei kiba ju peit na ka por sha ka por. Namar lymda ym dei da ka jingïeit, da ka jingkyrkhu ka jong U Blei lyngba jong phi ki paidbah ba ïeit, da kaba phi ïatrei shitom, da kaba phi ïapeit, da kaba phi ïanoh synñiang, Ngim lah ban long kumne kumba long mynta. Hooid, shibun ki jyrwit, shibun ki jyrwat, shibun kiei kiei kiba ngin ong shuh kumno, teng teng ngim ju thiah, teng teng ngim ju ïoh ban dem. Hynrei ngi tip tang kane kawei ka long ba ngin ïaid shakhmat. Namar ngi tip ba kaei kaba ngi leh ngim don satia kata ka jingthmu sniew shalyndet. Hynrei ngi pyrshang ïa kaba bha na kaba tam eh. Paralok, khublei shibun, khublei shihajar nguh.